hatu fijubat ya ikhulung ibadang kha khati jong phi but la pendap ya phi da ka jingi ya itai khulung but phi sngo ha ka porba ka don kam ya phi ban yada ya itai khulung ban khemi ya I but ban ailut ya ka ka ba don hai tai khulung menta perkhat phi kata kalong ka jing sngo ka ba ublei udon nak menta jongi baro kada ka we ka jingkali ka ba ngakali ha ka jim janga man laki por hato ngila ni emban sngo tho ya kata ka jingi joblei haba ngimpat long kita ki long mi long pa dala deshwa menta ka sking akwa bani yalami phi sha kane ka jiat lenti om tang ha ka rokom hikaya ki khon Henry kumno kane ka rokom hikaya ki khon ka pen I ya ka jinglong joblei kumta wat lada pimpat long ki long mi long pa dala deshwa wat lada ki khon ju phi kila he kila san lane wat lada filong kita ki bedang khna kidang ki bedang samla kane khubor nag jongam ta kasngi kadai nagam ta jongi barolang bat ngin sngo tho ba kar kom he pnasan ki khon jingi kamde tang ka kamram jong ki mi ki pa Henry ka long ka benta jong ka jing shakri jongi ya uble kalong ka jing khot yang iban tei ya kata ka lawai ka baparnai om tang ya ka lawai ka jongi Henry ka lawai jong ka perthei baro ka wai namar ka lawai jong ka jaban ru jongi ka lawai jong ka perthei jongi ka shong hage khti jongi manta ka ktong ka shong hakti jong phi bar hakti jonga tongin persang man ngam jeliu ya ka ne ka ji ka jongam takasngi kabanangkong tungin pechwa ya kata ka dur jong blei bat kata ka kentin kupa pikan mau ha ka por ba ki sanran jong ujusu ki ong ya ujusu ba un hikai ki kumno kin duai usdang da ka kentin ka baklan bor ba wong ko pa jongi uba ha beneng perkhat ya kene ublei ubalashna ya ka beneng bat ya ka kandau ukwa bantip ukwa yang ibangin tip ya ukumukpa berkata kalong ke ka ba itnat ba kamut ba lengba jong ka jinglong lengba jong kata ka jinglong kemilong pa ngistang ban sngoto ba ublei ulong we ngan tho pi ya ko we ka jing tho kana ka langkot pa don we upor jonga ubrei pastor barhak tu por ki ba udang samla uang yang kumne ngati anda ngala he ngala san anda ngala don khon ngan om pendon kam yaki khon jonga kum ganung sa haga jengkrang jonga ngalar ki uta kapor ngongi u brother phim laban bat ya kene ke jingkular ke jongpi namar ka jing shisha ka long wei ba phila long pa phila long gilong kimi long pa phin sngo thu shu shu ya ka jing jongple langba ka khamar ka balulu jong ita khulong jongpi pis dang ban I ya ka donor ke jongple bat hadin ba uladan khunsha la kandoi nga wanga sisha brother katu ka jing ong jong pi kalong ka ba sisha mentang la sngo thu shu shu ya ka jing I jong ble lengba jong ni khon jonga nangta don separ sakawe par ka jing itho kana we u pastor hitaro te ujulaj ban pe ban le jingo ya ki khon swet nagawe ka por nagawe jaka shakawe jaka te ka ta por ulaj hakawe ka jaka ri khon swet berkat ba udang don haka taka jari konsert uduai bat uhikai ki kumno bakin duai namar ki long ki khna ki bom pat juyo ya ka chi kai pang jong ki duai bat ulo ong ki hata kapor bot na din jonga uong kumne kok pa jongi ubah beneng Henry haba upek ya ka dur khmat jong kita ki khunlung jong kita ki khna bat dak jing thaba namar kita ki khna ki long kita ki bom juyo sngo pang jong kita ki kentin kapa kimtip kamut ayu kimtip ya ki jimut jongka but don na penjong kita kena kiba wan na kata ka long yeng long sem kaba pra kaba kupa jong ki ulong udau jong kata ka jing pra jong ka yeng kasam jong ki kim don yo kupa ka jing jong ki lani lada ki don ru ukupa uba wan ra ya kata ka jing ha ka jing jong ki kum tahu perlo jonga ularai banasa hajan jong kata ka jaka reconstruct kenang ba ula ban pe ya ki step admit kadau ka long ba un long ukupa jong kita ki kena ba ula ban pen iya kita ki kena ka ka jimut jongka om tang ban yat ho yaki bat kata katong berkata kalong ka jing trai ka ba kongsan jong ka jing im jong amar
ka jinglong kemi long kpa kamde tangga kamram Henry ka de ka jingkhot ka bakan jaman sim karukaman pen iya ka jingi jong blay sha ka perthai mentatong sngot ho ya ka pop jong kita kana ni ka pop tenrai ka bible ha ka jinwai sam lanong ka basan pusan ka khot ka basan ka ongkom ni ha khmi la thau dur yangi ha ka jing pop ha ka jing bom long hok but ha ka pop jong ka kmi jongi la pun yangi menta perkhat phia ka ni ka por ha ka to por ba hibat i kita khunlong ha ka sen ka banang kong ak ti jengpi ha tu fio i ya tu khunlong kum iba pop ngam tharai penban pio i ya tai khunlong kum i iba itnat pha iba lui bat iba janai Henry kat ba kinangsan hadin katukan ibnoy hadin katukan ibnai filap bahoy kilong ki ba itnat penban ki ba khwan man toy shmet itai khunlong ibadang saubnai lara ithangan ha kapor sting senia shibaji arbaje im ju perkhat manobathia ini yam om tang ba in yam Henry in halla Henry in yam jam im perkhat manobathia manobathat mano im banai kata Henry ke e ka bai bina kalong ka jingkwa jing ka deban urlong kata kalong ka jinglong jong ki briu kiba perkhat ilade kiba khwan man toy shimet ke e ka kamram jong kum kilong milong pa kinong khmi kinong hikai ki mama lene ki medang ki medo kalong ban yerap ya ki kumno ban ich ban long ki ba yaisha bat ki ba jamnot kani kalong ka rukom ka ba kumno kata ka jing jong blay ka trikam hangi ngilong ki ba khwan man toy Henry ka jing jong u ka pen kala yangi ka jing jong ki kmi ki pa mar ka jing jong blay ngakan mau hakato ko sngi ka ba ilok janga ilej hospital hakabang ilej ban khai ikhon ban kong jangi bat ngi ap shabar kat ba maipat idang sya sumar hak labor room ngi dap dal jinglang ajing pisa bat hading atok ni por doktor la khot yang ban pe ye tai khon janga bat habang yo i ya ita ki a ya i hak ti janga bat hakatak por nga ai ngoi oble nag banta jong khon janga bat ngas ngwa hakatak por kumba ita ikhon janga i pasyaw yanga wong nga namar ba oble usyania yanga ba ngade bandar hak ti jengpi but de na kata daw u ai yanga bagian long u khon jengpi but kade ka kamram jonga hak ta kapor nga perkhat bade ka kamram jonga man riban sumari hoj kalong ka bas ngaut nat Henry harangkat pat ka jinge hak ta kapor nga sho jinge ya to khon jonga nga i yu nandu ka donot ka jonga ngakan ma kumno hak kapor ba u yam shibaji arbaji bin met nga klem thiar nga khi nga pengkho yu nga kliang jan yu khon jonga ngala sacrifice ka taka por thia jonga ya ka por jonga ya ka jing saut na jonga bat ya ka pisa ka jonga bat kata ka long ke e ka ba ka jing ij ka la ban le bat de hangta nga saut tho ya ka taka jing ij namar ka jing ij ka jing it namar ka jing ij ka sacrificial love kata ka long ka jing ij ka ba ublay udan na kam ta jongi u Jesu haba uangku pa jongi ubatay ya kata ka jingete om tang ka jingjingai om ka jingting om ka jingjingai dan ka jingting ban ka jingit ka ba da ka jingai ukpa u i yangi kumba ngilong bat u i yangi hadu bola ailat yangi bangin im kat ba kum ka lenti ki jongi uta ulong ublay ubangi syakri kata kalong ka jingit ka ba wala khot yangi bangin bot haki yeng ki sam jongi haki jing yede jongi bar ki pelot jongi lani hapo jongi imlang salang na jongi ki perlok ki bejenga lada kani ka khobor jangam ta singa kata epi ngakwa ban khot epi sha ka wipat ka benta bat kata kalong ban join ya ka session ka jonga shipang jonga ta ka jihikai ya ki kimi ki pa kat bakum ka juk ka bangi pen i ka bangi long ka bangi imenta kani ngaju penlong man la ka janmit ha ka sing ka baar ha ka mid Tuesday ka jihikai ya ki kimi ki pa pelong deeply hikai ki long milong pa kum tanga khot ro ya phi ki long milong pa ki badang yo khon la ne ki badang khon man join ya kane ka session ki jonga lengba ka WhatsApp group ka jonga nga aya ka jimpemna hapo jang ka WhatsApp group na ka por bat phila ban yo ya ka jingtip ka ba khambane hapo jong kata ka session tukum tanga khot phi ban join ya ka WhatsApp group jonga klik ya ka we ka link bat kan yalami phi ba phin join ya ka we ka WhatsApp group hakabangan IP ya ka jimpemna shipang jong kata ka workshop katno bajingan penlong lani kumno karukom kabangan penlong bat kumne in pendap ya ka jingsuk ya ka jim jephi ka jingsuk jingsuk bar ka jingmen omtang bangin penhek ngim pensani khon jingin rengin tei ya ka lawe
jong ke imlang salan jongi ba jong ka perthehi barokwe to ble ke jing sup unkur khui phi lang ba ka jing ngap jong phi ya ka ni ka khubor jong ha ka ni ka ski nakamta ka borom jong ble